ki jingeh ba bun jait bad ba har rukom ha ka jingïaid lynti jong ki ha surok bah, ki nongñiah trok ki la seng ïa ka synjuk ba la jer kyrteng Khasi Jaintia National Highway Truck Drivers Association. La register ïa kane ka association ha u Naiwieng ba la dep. La ïalam ïa kane ka synjuk ki nongñiah trok da u Bah Garrett Jason Basaiawmoit, President. Kane ka synjuk ka don palat 300 ngut ki dkhot bad 30 ngut ha ka kynhun Executive Committee. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka synjuk ka long ban wanrah ïa ka jingïatylli, ban pynrong lang ïa ki jingeh jong ki dkhot bad ban ïada na kano kano ka jingshah leh tohmet ïa ki dkhot na kano kano ka kynhun haba ki leit ki wan bad ki kit ki bah ïa ki mar ki mata ha surok bah. National Press Club ba la ai ka jaka ba la ai press conference. Te nangta de i media ki nang paralok mo. Te jingwan jong ngi hangne ka dei ngin pynithuh ba ngi dei ngi driver truck. Te pynithuh ka seng jong ngi. Ka kyrteng ka seng jong ngi ka dei ka Khasi Jaintia National Highway Truck Drivers Union. Ka dei kyrteng jong ngi truck drivers. Te nga kum i kyrteng i Garrett Jason Basaiawmoit, nga pat kum president. Te hangne don i Lipstar Battery, i secretary, bad hangne i members. Te ka jingpoi jong ngi ngin ïa poi sha ka jingthmu mo. Te ka bun pat ki jingkynduh na ka por sha ka por pat ba ngin ïa te Namar ba ngi don i bai rak namar ngi sah konsep ba identity, namar ka miet ka ïong. Ngi don da kine ki nongpynpeit kiba sngewsynei ïa ngi. Te kumta hi kane ka dei ka daw ba ngi wan ban pynthuh lade, lade ka seng kaba nyngkong mo. Te tang kumta hi. Te kata hi long ong long peit teng teng ki don ki jingjia ki road accident. Nangta de ka la kali mo. Ym don te kumno ka lad ka ki pynïaid kane sien ka sorkar ne no no. Te kata ka pynlong ngi bad ba ngin don da kane ka union. Ka long pynlong kin da ma ngi da lade ïa ka jingïarap. Ma ngim ïoh tang ka jingïarap da kata kita ki snem. Te before ma kane ka union ruh la pam por mynta ïa ngi sien ar snem duna ba ngin ïoh ïa kine ruh certificate, certificate number, certified number. Te kata ka surok kiba nga ban ngin ong ma kiba ngi dang ïa pyrkhat mynta kiba na ka liang jong ngi ngin hap ban shong ban na ka liang jingstad mo. Te ngi hap ban shong, ngi hap ban ïa kum ka CEC, ngi khot ka jan meeting namar ngi bun ki truck drivers, kiba don ki truck drivers kiba ïa ka DO, ba ki bhara, ki shim Mumbai, ka namar ki briew, don ki truck company, don ki bun jait mo. Ngi hap ban lum lang, ngi hap ban lum, ki sngi ban sa wan, ngin sa lum, ki truck drivers, da ka general meeting ba heh. Ki jingeh ki long teng teng long no, long ba long ha pyrthei bad ka bai mo, kaba ngi kine ki transport mo, kine kiba shait pynload, kine ki pynlong cement factory. Te ki don kita ki transport like bang kita agent ne kita lari mo, kiba ki shim ïa kawei kawei kali ruh ka dor 500 tyngka. Bad da ka ton system. Mo? Ka ton ka long 50 tyngka, 50 ton, 20 ton, 30 ton ka kali. Te kito lei ki kamai tang ba shong. Te long ka wat ka bai, mo ka bai kali ruh. Ka bai ruh ka dong hap. Long ka me hap shu bai. Ta dei jingeh ba khraw. Ba khraw te ka dei, ïa ka mynta te ka dei kata. Kum kane ka jingkrong dei ba be-aiñ ne mo na. Kum halo ka jingeh ba phi kynduh ba. Ngi pat phai khmat ïa mynta shu shu. Te ngin sa shong pyrkhat ngin sa. Em long halor kata ka jingeh ba phi pynsngew dei. Dei ban reduce kita ka jingkrong ne. Ai ban reduce ka jingkrong. Long ba kan pyrkhat long kai. Ong ba kan shu shim ba ka dei ba ïa te. Ma ka jingsiew ka jingeh ngi tip ïa ban lum mo ka sorkar. Te ma long ka dei pat ka long kaba la pynjah pat ïa ngi drivers te. Ngin ym im shuh te ma ngi, ngin duna ka dei ka wan. Ngin ym phai sngap. Kiba teng teng long la shu leh thombor la shu long la leh da ka bor mo. Balum balum ka jingeh ba. Ki bun rin kata te, ba bun kata te ba la ban kwah te ngin pynshai. Te ngin da shong shong ngin da shong shong ngin kwah ban leh ka jingmynjur te, ngin da shong ka Central Executive Committee, namar ba ïa mynta te long kwah shu tong ngin ïa ithuh sha lade. Namar ba kwah shu kata long ïa shu ap sah ka tong ban mih ïa shu man. Ki khot jong ka central body, jong ka central body long ïa ka main mo, Central Executive Committee ngi don kumba 30 ngut. Te nangta de ki khot ngi don kumba mynta ïa ba ong ngi secretary as party truck drivers. Te kane ngi ïa jai lynti mynta ban seng, hato mynta snem juma. Te tang shu ïoh ïa number mynta kane ka action trip ngi bnai ba dep jong November. Te ngi dang ïoh ïa number, ngi dang ïa kan ïoh ïa ka certificate official societies. Ka jingthmu ka long ba ngi ka bai para i member ki driver. Khamtam long ba ong phi kata ki kongsan jong kumba long ba bun ki driver tang ki skill ki bun te kiba shah thombor, shah leh beiñ, shah pan beiñ. Te nangta te ngi kumba ngi don em kumba ba union association ba la te ban peit ban ïarap ban tip lem kumba long kumba ki state ki don ka jong union ba khlaiñ. Te la don ki duty ba jia ki driver jong ki shane ki wan te shane ki kan ba ta bor ai ne ba kan ba ban ïoh jingïarap por por ba jia jingjia ba sngewsih ïa driver. Te na ka liang jong ngi ba ngi don kita kita jingïarap. Bang ba lah ban nang ba long secure ma ngi driver ban kam ba secure. Nang ba ngi lah ban long insurance ne kita te ba biang insurance. Ngim pat lap re te ban ïohsngew namar ba lehse ki truck bym dei kine ki briew jong ngi ma, bym dei ki Khasi Jaiñtia ne ki local ne. Hynrei long ngim pat lap re ka dang ïoh kwah ban bud dei jong ngi. Nang la, nang la ban dang la mih kumba ngi kon bun, la la kan ban leit ban ïa bud dei ban ïa ban dang ïa la ban ïa kren. Lehse hynrei ngim pat lap, ngim pat lap ban start ngim pat tang long illegal ne ngim pat long ba ai te. Te kata long ka jingthmu jong ngi. Ïa mynta te long ki don hi mo ki khan ma ki wan wan, ki ba don ki ba don shan ïa te. Te ma long ngin sa peit ngin sa shong ma ki ba ki dkhar bapli mo no ki wan ki state ki wan kit ki mar bam ki mar ki lo bapli shan ki wan kit mo ki jingbam namar ngi na ngi dei ki le peit ngi sha ki mar bam. Te ngi hap ban shim ïa kita ruh kiba contribute ïa ngi, ïa ka state jong ngi. Da don ka jingeh ba ki shah ban shah thombor tang.